Na kadau jung kajing yai beteng kajing jur slap ha kajala Assam, bat ha kiwe gejala jung kathan chate lami ngi jung kari India. Laya thu bakila dan palat rilak ngut ki Nongshongshnong na ki ar phonyo tali ki district jung ka Assam ki bala Shah Ktah jur ha kate kajing ja Shah len shop ha ka bor mariang. Katkum ka kerua bala palat da ka Assam State Disaster Management Authority. La pentip baka jingdon jung ki Nongshongshnong ki bala du yala ki jung ki mensiam tat Haduh ka khat khandai tarik menta ubnai kilong baro Haduh khandai ngut. Katkum ka jing palat kerwa jung ka ASDMA kala pentip ru bana ki jing shlei ki bala ja haki khandiat sngi ki bala lej buntali ki surok ki sengkian ki jingking ki yeng school bat kiling kharap kila sha penjulor hakaleng ki district jung ka jala kile thuru baka than nagon ka de ka than ki bala shak ta jur tat Haduh ka de ka kanti ki ba menta ha ka ba palat ar point phra lak ngut ki Nongshongshnong ki bala shak ta ha ka jing shlei ki ha sarkar ka ASDMA shushu kile thu ba shibun tali ki jing ja twa khando kila ja ha ka than di ma haso ha ka ba kala donru ka jing sha penjulor ki surok kali bat kumjuru ya ki lentiral nadu ka khandu tarik menta ubnai ka jing ja shlei ha ka ni ka kanti ka ba menta kala ta juru ya ka than barak valley ka ba kanthop ya ka than kachar karimganj bat haila kandi district haba pha shakwai pat ka khubor na kaliang menteri rangba jong ka jala uhimanta biswa sarma ha ka khat pra tarik menta ubnai ula pentip bana kaliang ka sarkar jala kala shim ki senjam ki bakarpang ban penbiang ya kilat jingerap syaki than ki bala shakta na gajing shlei khamtam ha ki than bashathi jong ka jala Assam ula pentip ru bana kaliang ka sarkar kala lej ru ban penhap daki helikopter ya Haduh 100 metric tons ki marbam ha ka than di ma haso menteri rangba jong ka jala shushu ulay thuru bana kaliang ka sarkar jala kala shim dakarai ban pentri kam da kiling sun bakarpang na kamenta kalit kawan ka jong ki Nongshongshnong hapdeng ka than silchar bat kanong ba Guwahati.